Kini All India Radio Shillong ke kubor ban puli de ibadah hon ramde kimat bakongsan jong ke kubor mentak stem. Lapan iso ke jingroi kerhai ke India sya ke jingroi kerhai bat ke pernai kalawai ba pernai ke perthei ong menteri rang bakdo ke Ri Narendra Modi. Penmi jingthok ke tenat road transport and highways ke sarkar pedeng halor ke jing penbit penbiang ki kali na ke benta ki breu ki badan jingduna department. Bat hanagalan hadin ke jingkmi benya arspa angut ki kertong ki bala biang lut ki kot kisla benya kun haka election sya ki yang darbar tawaan ki jala ki kubor ba benya Menteri rang bakdo ka Ri Narendra Modi hinin ke sengi ulo ong ba ka jingroi kerhai bat ka lawe ba pernai ka perthei la penyeswa ka jingroi kerhai ka Ri India Modi ula keren ya kani hadin ke jingple ka Uttar Pradesh Global Investor Summit arajar arpulai ha Lucknow hinin ke sengi Menteri rang bakdo ulo ong ba ka Jinglong ke yau ke hat ke India menta ke lalong ke bekiu syaprang bat ke beranang kam penjam ru ya ki kendon sarkar. Ula ong bakani ke lapau ru ha ke mang tingka ke Ri bedang shen jong ke sarkar pedeng. Umodi ula bendrap ru baki dan shibon kilat menta ban bei tingka lang baki tenat beper ha India bakentup dia ke kot ke khia ke pule puthi ki kambe de bat ke mariang bat ki jingte ya ke imlang salang. Ula ongro bakari India kalawan ra ikijing kala om de kijing penbor Henry da kijing don ikijing mud baskem. Katanat road transport and highways ke sarkar pedeng kala penmi ya kijing tho ha kabayade bat kijing penbit penbiang ya ki kali na kebenta ki breu ki badan jingduna ki department da kijing pen kala ki kali kumba julong syaki kali ki bala penbiang kat kum kijing don kam jongki lingba ke registration ka basipor. Katanat kala ongru kini ki kali kidei ru ban penbiang kat kum ke jingdawa jong ke jingla jong ki jingduna ke khotmet jongki kumshi benta jong ke jingpen kre ke election ha Tripura menteri rang bakdo ke Ri ubalong uru unong yelam bah khmat ke BJP Narendra Modi unsa ajingkren ha ke jingelap pat ba ha ke jela menta ke sengi bat kandei ru kasien ke beningkong jong ke jinglet jong u Tripura ban ajingkren ha ke jingelap election kinong yelam rang ba jong kiseng san perthei bakentup ya kinong yalam ka CPIM umanik sarkar bat Sitaram Yechuri unong yalam ka TMC u Abhishek Banerjee ru kinyeng kirensan yalap election na kabenta kiseng jongki kaseng kongres kan sepelat ru ikamat election jongka hanong ba Agartala la syai kasngi ka jingdon rengkat kinong yalam barang ba jong kaseng Hakawai pat kalyang ke jing thep vote hakani ki election na kabenta ki prahajar ngot ki breu ki badan jingduna ki khotmen bat ki riu temmen ki bakwa ban thep ya ka vote jongki na yeng kalayat shakmat menta ka jing thep vote ban jet ikinong mi khmat shakiyeng darbar thawan ke Tripura kan long hak khanre terek menta ubnai ka sarkar hanin kesngi kala ong bakal law commission of India kala ajing mud ya ka jingken thup ya ka thup kerteng kinong thap vote ka balong salansar haki election balapan long da ka election commission of India bat ki state election commission haka jing aju bab lengba ka jing tho haka yeng darbar lok sabha hanin kesngi menteri ketanat law and justice ka sarkar pedeng ukiren Ri Juju ula ong ba ki jingkelah ki kam election kalong ka bayai peteng bat ka badang ya ru menta Ula ong ba ka sarkar kan syemi kilenti ki babiang ringkat ka jingya selok lang bat ki tenat trekam baper ban penlong ya ke election ka bakut bat ka bayat ben. Uri Juju ula ong ru babon ki jela bat union territories ki pendan kam hi da ka jo ka thup kerteng kinong thap vote balapan kre da ka election commission of India na ka benta ki election panchayat bat kiwei Kani ka kubor kawan jepi na ka All India Radio Shillong Katarik bakat do iki kertong ban weng kerteng ha ka ban areng sya ka election sya ki yang darbar tawaan ke Meghalaya bat Nagaland kalong hanin kesngi. Hadin ke jingkmi benya iki kot kisla lai spa nyu pusan ngut ki kertong ki balabit la biang lut ki kot kisla ha Meghalaya bat Nagaland bat hadin ke jingkmi benya iki kot kisla na ki arspa ar pusan ngut ki bala thep kerteng lalap tang arspa ngut ki bala biang lut nadong syadong ki kot kisla. Chief Electoral Officer ka Nagaland ula pentip ru baki don nyongut ki kertong ki balaweng kerteng no yaladi henen kesngi. Kesngi thap vote na kabenta ka jala Meghalaya bat Nagaland kan long haka ar penyau tarik urampang bat kejing nyau vote kan long haka ar tarik ulber.
Kinonglet jinglet ki bawan negeri China, Singapore, Hong Kong, South Korea, Thailand bat Japan, sha India kim don kam shu ban le ke jing test COVID-19 shwa ban kiu ling sun na do kasngi la sngi ublei. Hakashiti sha katnat civil aviation ke sarkar preng u secretary katnat ka kot ka khya khari u Rajesh Bhushan ulo ong bala shim ye kani ka sin jam na mar bakini kiri kiladan ka jing hiar jong ka jing don ye ka jing pang COVID-19. Chief Electoral Officer ka Tripura Ukiran Giti henin kasngi ulo ong balakang ye ki jingpen sngo bat ki exit poll hadu nyo baje jan met jong ka arp nyo tarik urampang. Giti ulo ong batang ki print media ki bala ban pinmi ki jingpen bina jong ki sengsan perthai haka khatsan bat khat ri tarik urampang. Henry kini ki jingpen bina kin don kambanyo jingbet shwa na ka Media Certification and Monitoring Committee. U CEO la benrap ba anam sha iki kam ba yadai bat kejingelap election haka electronic media sau pupra kenta shwa kasngi tap vote na bakala ban kring ye kinong tap vote kejing tap vote sha ka yeng dor bar thau an ka Tripura kan long ka khan re tarek mentau banai kat ba kejing tap vote haki artli ki pat ki jilla ka than chate la mi ngi ba kan thop ye ka Meghalaya bat Nagaland kan long ka ar punyo tarek urampang kasngi nya vote na ka banta kini ki latli ki jilla kan long haka ar tarek ulber. Shispa akat sangot ki bayo thamai ko COVID-19 hakari hinin kasngi. Katanat ka kot ka kya ka sarkar preng kala pentip baki don khandai pun ringot ki balakot no haki arp saw kanta balala. Kajingdon ki balakot pura na ka COVID-19 hakari kalong khandai pupra pon pra iwe na ka shispa. Katanat kala pentip rukba la dep ban ai palat nyup kanda hajar tali ki injection COVID hakari hinin kasngi hapo ka nationwide vaccination drive. Pat hadu mentala dep ban ai palat arspa arpo klur nripu arlak tali ki injection COVID hakaleng kari. Ka Indian Space Research Organization hinin kasngi kalala ban pinhe da ka job ya ka developmental flight ka ba ar jong ka small satellite launch vehicle SSLV-D2 na Sriharikota, Andhra Pradesh. La pinhe re kane ka link sun ha ka por khandai khat prominent hinin ka stem. Ya u SSLV-D2 lala ban pinpoy siya kalinti ya jong u Earth Observation Satellite Ujanus 1 but ka Space Kits Azadi Sat 2 jong ka Space Startup na Chennai. But asya ban pinkot ya ka kubor sa sisiyan kiman bakongsan. Na piniso ay ka jingroy kerhai ka India siya ka jingroy kerhai bat laway ba pernay ka pertay ong umintri ng bado ka Riyo Narendra Modi. Penmi jing tho katanat road transport and highways ka sarkar pedeng halor ka jing penbit penbyang hikali na kabenta ki bri ki bedan jing tuna hikit khotmen. Bat hanagalan hadin ka jing khmi benya ars pangut ki kertong ki babyang lut ki kot kisla banyakun haka election siya ka yeng dorbar thawan ki jilla. Bat mentang ila pois ka bukut jang ka kubor ka bawan chipi na ka All India Radio Shillong. Parlok nang sangap ngipen kan mau shpi baha ka por prab Beijing ini sobat ke Delhi station nak benta ka kubor ha kaktiin Hindi ban penbot pada ka kubor ha kaktiin Pareng pada ka por prashiteng in wan lam shpi ka kubor nak than chate lam mingi kini ka All India Radio Shillong.